Ngi na ka liang jong ka HATO mynta ka sngi ngi lyngba kane ka lad pathai khubor ngi kwah ban pyntip sha phi ki paidbah ba ngi sngew ïahap ïa ka jingpynsngew paidbah u Bah K P Pangiang uba dei u president jong ka HSPDP, u la pynsngew mynnin ba un wanrah biang ïa kito ki MLA kiba la jah katto katne por shuwa ban form ïa ka sorkar. Te ngi sngew ïadei ruh ïa ka jingkren jong u, u la kren ruh da kaba shai kaba la long clear cut beit ba pynbiang shuwa ïa ka number ba kin sa wan ïasnoh bad ban form ïa kata ka non NPP bad non BJP government. Te bad sa kawei nga kwah ban pynshai sha ki paidbah khnang ba kin ym ïasnoh bakla ïa ka seng HATO halor ba balei ka kwah da kata ka non BJP lane kata ka non NPP government ka dei halor kano ka nongrim. Ngi naduh ba sdang ngi la tip shai ba la kane hi ka NPP lane ka BJP government kan ym lah re ban ïakren halor ïa kata ka Uniform Civil Code lane ka UCC ha kane ka kynti. Namar ba ngi dang ïa phai dien ha u snem 2019 ka la don ka jingïakhih kaba jur hangne lyngba ka CAB. Te hadien katto katne pat ngi la ïohi lyngba ka MP jong ka National People's Party lane NPP ka mynjur ïa ka CAB. Te dei halor kata ka nongrim ngi tieng ba ïoh lehse kane ka NPP BJP led government kan ym lah re ban kren, dei halor kata ka nongrim ngi ïeng skhem beit ban kwah da kata ka government kabym don lang kine ki national party kum ka NPP bad ka BJP. Te ha ka dei bad ka jingkyrshan pat ïa katu ka meeting kaba la pynlong da ka HYC, ngi na ka liang ka jong ngi ka dei hadien ngi wan hangto ngi kyrshan ka dei halor ba u kynthoh u Bah Prestone ïa ngi halor ba u ong ba ka HATO ka la i kumba ka dei ka political wings jong ka political party jong no jong no. Te ngi na ka liang jong ngi ngim don bynta bano bano hynrei ngi ïeng skhem halor ka nongrim. Bad ngi kwah ruh ban pynshai ka HITO ka kam shym la ong ba ka HSPDP ka dei kaba shet kylla. Tharai phi la ïohi hi lyngba ki statement ruh ngi kren ngi counter beit ïa kaei kaba Bah Prestone u ong bad ngi kren beit da kaba shai. Te ngi na ka liang jong ngi ngi ïa ki kyntien shet kylla ym dei ba ka mih na ka HITO lane na u dkhot jong ka HITO. Hynrei ngi shu ka kyntien shet kylla ka mih lyngba ki katto katne ki lad pathai khubor kaba da ong dei kyntien shet kylla ïa ka jaitbynriew. Hynrei ngi na ka liang jong ngi ngi khlem ong shi kyntien ruh ïa kata bad ngim sngewnud hi ruh ban ong ïoh lehse ïoh ki don kiwei kiwei ki pat ki party riewlum ki ban pynïasnoh ïoh kito pat ki leh kaei kaei. Te ngim sngew ïadei ban kynthoh ïano ïano. Te sa kawei ruh nga kwah ban kren da kaba shai. Lyngba ka HITO hi phi la i ba ngi la leit kylleng kylleng hi ki jaka ban pynshai paidbah ba kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat. Hooid don ki katto katne ki bym ngop shuh, ki bym bieit shuh 5 snem hynrei ki dang don hi ruh pat kiba ïasnoh kti lang. Te ngi na ka liang ka jong ngi ka kamram ka jong ngi ban pynsngewthuh paidbah ngi la dep pynsngewthuh. Te mynta ka shong ha ka mon ka jong phi. Dei ma phi hi ba jied ïa ki MLA, dei ma phi hi ba phah. Te ka shong ha ka mynjur ka jong phi. Te mynta lada jia ïa shakhmat te ka shong ha ka bor ka jong phi. Ngi na ka liang ka jong ngi ka kamram ka dei ban pynshai. Kiba sngewthuh ki sngewthuh, ki bym sngewthuh te ki bym ym lah ban pynbor. Te tang katta hi ngin pynkut ka kyrwoh ka jong ngi. Te sa shu bishar hi ma phi, sa rai hi ma phi, da phi bakla, phi la bakla, da phi la sngewdei, phi la sngewdei. Tang ita hi khublei shibun, shi hajar nguh.